gong ngapan pau ko jing sngongu ka ba kraw yu blai namar ka jing ai ga jong u ka tap biang yangi hala ka sngi bat ha ka step sa sin pat ngi ban mani bat ban snap ka tin ka jong u blai ha ka ka por ai ku blai ya baro ki parlo ki ba i ki baju i ban snap ban sha skor ka tin ka jong u blai ling ba kene ka program wan ban mani Blain ker kui ngi tungi nya pusan lang ha ka step na ka tin ka jong u blai ka bang pan shong nong rem na ka kitab u Jeremiah ka nong ka ba ap khandai bat ka dekat ka ba khat way ki ken tin ki ba ongkum ni na bang atep iki bang per ki jingmot ki bang per khat sapang jong phi ki jingmot ka jing sukkan te om ki jong ka jing sniu ban ai ka jing kermen ye phi ha ka por ba kut jong phi na kitab u Jeremiah ka nong ka ba ap khandai ka dekat ka ba khat way bat ka phang pdeng bangin ye kran ha ka por ka long ka jingkerman ha kapor ka bomba ka jingkerman ka dai ka way ka dai ka jinget lani ka jingkmilinti ye ki baba ya baro ki briu la kha ka perthai harangkat ka jingkerman henry bun sin ling ba kapor ba jinga kendo jongi ka penlong ngi bengin do jingkerman ki brei ki bado jingkerman ki long ki briu ki bala yap no shiteng na ka jingem ka jongki bandan ye ka jingem ka papura ngi dan kam bandan ni ka jingkerman ha ka jingem jong ngi compare wat la ngi ha ban yat ling ba bun ki jing jing le yele ki jing pang ki jing shitam parlo ki ba iet bangin dan ni ka jingkerman ka ba ha ka por ka ba kalong ka ba suk haduk kata hendrai bandan ni ka jingkerman ka ba ha pleng ki por ki jing bet ki jing ele kalong ka bang ngim la ban sha bat kham tam yengi kum ki brew ngemla ban kermen ha ka kum kata ko por bun sin ka jing trot jing ki brew ha ba wan ki por bamba ka jaka bangin kermen ni ka ba ngi jubo ban ki dak jing kli ki ba kum ni kum tai bat ngi ju khnyum ro altat khambun sin kata ka dei ka jing long jongi kum ki brew ngi ju sngot nat ba ban bu i ki jing kli bat ki jing khnyum ki ba bun jat ki ba me yengi ha ki por bangi du jing kermen namar ka jing kermen bangi dan ban nget bat khmelenti tang ye ki ba ka penlong ngi bangi nom la shu ban sha ban pediang ye ki ki bom ba la da ki jia ha ka jing em ka jingi ki parlok ba iet ngikin mau ki kun Israel ka jing yat lenti jong ki ling ba ka durio ba saw pin pulina kitab Exodus kelanang ka khat saw ka ban dingkong adu ka balai ki kan du iki por jong ka jing bom dan jing kermen nama rakhmat jong ki ka dan ka durio ba saw pada din jong ki dan ki shipa jo sim pharo ki ba be iki apdeng ka por jong ki jing bet ki jing do jing kermen ki kun Israel kum ki brio ki bo iki jing kali ki babun jat ha ka dor jong ka jing khnyum jing dam bat jing shapting kum jo da ka jing bom ban se kila tor ka durio basaw ban ha ba kila yat kila yo mat ya ka jing pelat ba de ka jing dan rangkat jong ublai bat ki bat nda ba kila yat sa shiliang durio kila shapting bat nget yo ublai om tang ka ta ngi i ya ka jing yat lenti jong ki kun Israel naru Egypt shadow kanan kiyo mat iki tamba ki jong ublay bara ka bakom kata klap mat ki kloy ban shapting yu ublay andre inda ki lay kendo pat iki por yang ki jing bat ki jing do jing kermen ki klat ya ublay bat kum juru ki knyom yu ublay bat kala penjrong ka jing yat lenti ka jong ki haru south hotel ki snam namar ka jing bom dan ya ka jing kermen bat ka jing yat bat kum juru ka jing kmit lenti ya ka babha ha ki por ki bom bha ngidai ban ken mau bah kum ki polok ki be iet bat ki bala nget bat ki balap deng yu jisu ka jingker man ling ba ka jinget bat ka jing kmi lenti ka bah kam dei bat kam mut bengin yo mat bet tang ya ka ye ki ki bah ha ka jing yat lenti ha ka jing em jungi ban po ja ka step bat ki sngi ka ba pernai bat ka ba thamai ngi ha ban yat ling ba ka jing dum jong ka miet ka jing tho ling ba ka tin jong blai ka pan pau ngi kum ni ngala ay ka Egypt ban long ka jing suspa na kam ta jong me pulino Isaya kalam nang ka ba saw pulai ka dekat ka balai ban penlong ikun Israel kum ki break bla suspa ublay u ay nong ikinong Egypt ban long kinong ya le shu ka tin jong ublay ka pen kan mau ngi kum ni ka ang wat muat bangalawan ban bu ka jing sok ka purthai ngam sem laban wan ban bu ka jing sok re ka wan
Puli no Matias kalanang ba sipaw kadakhat ka balay po saw. Kani ka taw bat ka panpaw bat tang namar ba uji su wan siya gani ka purtay. Kamot bangin haban mat bet tangi ka jingsuk. Hendray kawat ka taw kita kibubun ro ki jing ek bangi depan mat. Kabangi haban yat lenti bat yat ling ba ka jing em ka chongi. Kum ki kun ki chong ublay ka ay ka bangi depan lek. Hagi por jing ki jing ek. Ki por jing ki jing do jing kerman. Kaway ka lang bang yimday ban kunyum ne artatin. Wat lang gidon ha hapdeng jong gajing kuslay. Kikon Israel gila kunyum makapor gajing baki kendo hendray ublay kum ba ula kular. Bandan rengkat bat ki ula le kata. Te mangipat ngidon ya gajing kerman kababaha hakipor jong gajing Katno tam kan long gajing kemen ho ublay habang idon ya gina gajing kerman kababaha hakipor jong gajing Badharu katno tamru kan long ka jingker ku yangi ni dan sibun ki duriau ki perlok ba iya ki bakang lat yangi laki de ki kendrom kan ram ha yang asam ni ki jing pang jing stam ki ba bon jan ki jing kendo bangim kwa wat ban ye thu hano lat tang u blai ten re ki por ba kum kini ka ai ka bang dan kam kalong bangi dei ban yat bet ha kita ki jing hapdeng kita ki jing le bat jing do jing kerman dakaman sngob ha bat lat do jengi ngin shania teli bat nget ha ublay halendat jeng ki por ki ba bat kita ki por ki bangi do jing kerman ki ba kum kini ublay don ni ga jing tmu ka ba hatam na kam ta jengi kamba ong ga ka kitab Jeremaya kalanang ka ba arab khandai ka dakhat ka ba khat we ki blog ba iya ki por jing ki jing ka dan kam bahangi ban nget ban shania ha ublay namar ublay uladap kular ban dan rengkat bat ngi uklem kular ban ai ga jing sok ha ka pertai hendrai ka ai ka ba ukular ka long bon long rengkat bat ngi apdeng kita ki jing jinjar ba ki jing do jing kerman melong ka jagari jong amen ri nga na ka jinjar ong samu David kalanong kanum bar ka balai puar ka dekat ka banyo shushu ka ktien ka jong ublay ka pen kan mau ngi kum ni namar utrai deladi hi ulet yashua jong me un long rengkat bat mi unom ino ya me lem ne unom kan tat no yami wat shepting lemni wat kau puli na ka kitab Deuteronomy kalanang ka balay puway ka dekat ka bapra duway siya ublay ki perlog ba iyan pengen laban yay ne bat hapdeng ki jing bet ki jing bat ki jing do jing kermen uga kubor ka kat ingi bangin dan ya ka jing kermen ka bhap deng jing ki por ki bambha kum ki bangen ka dan kami ingi bangin long kita ki bas scam ha ka jingen ktien jong ublay ka penken mau ingi ka ong to da yang scam pi ha ka jinget na ka shidi ka baning kong shikinong koren kalanang ka khat riu ka khat ka bal khat lai ka jinger meni ka bah ki por bamba kolong kum ka dak jong ka jing shania ka ba shisha ublay hot ka jinger men ka bah ki por bamba gamla ban pen kala bah ya ka por ka bamba hendrai ka penla yangi bantep hadu kat no ublay udan na po jongi bat ka penla ingi bangin yanek scam ha ka jinget ya ublay ki jing sha shitam ki jong ka purthai si ka bamenta kim long ru em ban yanu jor bat ka ta ka buram ka ban sapan pau hangi pin puli ne ka shiti shi nong rum kalanang ka ba pra ka dekat ka ba khat pra blay un yarap un ai boringi bangin nam do jengkerman hendrai bangin ya kerman bangin ya shani ha ublay haki por baro jang ka jing em ka jangi blay un ker khu nai boringi ling ba ka ka khu bor ha ka stam nakam ta ka buram ka jang ublay amen tungin pendam ublay ka jing duai kuk pa jangi bahab nang ai ngu yami try namar ka jing ai ka chong me ka dap biang yangi ngilong ko pa ki break ba senjor ha ka jing ka jangi bon sen ko kan rat bi ja bangi ma de jing ko pa ngi do jing kerman ha bangi kan do ki bamba ka jing em ka jangi ko kan rat bi ngi klat ye ka jing le ba ka chong me ko kan rat ngi klat ba me dan rengkat bat ngi ki por baro try to yarap ingi namar kata bangin nang la ko pa baby isnay bangin yai kerman bangin shania teliami haki por baro laki no kinu kicing laki no kinu kicing le ki bangi kendo haga jing em ngenam klat ba me melong rengkat lambat ngi ban penkat arliangi kata ka duryo ka basau ka bakhang lat ingi bangin jan shame try to sngow ingi kum ki khun ki chang me au blai sngow bat sha skor wi ka jing dwai ki jingi da ma pro ki pop ki jing au blai na ba kateng ji sunang em ngi dwai mi pan amen.